Keblai pi iwe pa iwe ngap tiang subhabing pi sa sisin sia kanika Catechism series ini kijing kainiam jungka balang Katolik permentaka singi namar ha kanika kini ki lenong ke barang syudep keba ngila page siapang kumno ban pule ya ka Bible bet kumno ban batai ya ka Bible mataka singi ngin ya page ya kan de kawe pang berkata kalong ka jinga day hapedeng kejutang ke barim bat kejutang ke batemai dikeni ketika kelas ke ba mataka singi bat ke sedangnya kene ngilak ban keli kumne how to pitip neem by ka Bible kadai ka kitab lane ka kot ya ka ba bun ba ki breu ki atiet ber ki pule ka mut ketika wei na ki kot lane ki kitab ya ka ba la ya yau ba di kata kadai sipang ka Bible kadai ha ka Bible ba ya kata ka benta ka ba buatne ha ka ba ngila ban sem ha ka jing im jungi ki breu pa ublei upen pau ya lade hangi kitu ki bala tho ya ka Bible ki juong ublei ula keren haki kane kamut ba ublei ula keren da ka sentur ka jong u ula play ka sentur jong u bat ula keren dan ula kena ye ki kentin ye ki ba kini ki nong tho ki la tho kane kamut penban ba kato kane ki nong tho ki la keren bat kila tho hadin ba kila sha skor ya kaba ublei ula ong ha ka jimut ci perkhat jongki ha ka jinga ti blem ka jongki kamut apa ong bu ublei ukuren kamut ba ublei hi dalade wan ban pau ukuren leng ba ka sentur ka jong u re kane ka jingmut jong kane ka jing ong kolong bu ublei ukuren ha ka jing ya ti blem lene ha ka jing pasiau yakine kinong tho pat hakawe pat kurkom ngila bon ong yakane ka jing persat mensem ujisu ulalong uju ulaju pule ia ka jutang ke paningkong ane the first testament kaba ngi khot yaka ka jutang barim te kaba mi nakane lada ngi kwa bantip ujisu udai uai te ngi hab ban sha skor ya ka ktien ka jong ublei kaba la mi lane kaba la clay ha ka history jong ki breu jong u jong ki breu jong ujisu tilarangi kwa bantip ujisu ulong ai tumat ngi ban sha skor ya ka ktien ka jong ublei kaba la don ha ki breu ki jong u ki ju shushu ki jing tho jong ki kristan ki paning kong ki pen ken mau yangi ya ka ei ka ba u jisu ulale bat ula ong ki jing sakhi ki jong ki long ru na ka banta jongi ka ktien ka jong ublei ya ki ba ni menta ni sem ha ka jutang ka ba tmai ka Bible kalong tang ka we ka kitab ka ba he kane ka jutang ka ba ar ya ki ba ngi khot ya ka the New Testament lane ka jutang ka ba thamai
Kani kejutang bertamai kam syem la pendu no ya kejutang kebarim lene kejutang kepaningkong. Henry pade kejutang kebarim kai rap yangi ban snguthu kumno ki judgment Israel ki yo ban tip ya ublei uba e uba jamnut bat ya uba lapan pau yo to ublei da u Jisu. Lajar kata ka Bible kam ai tang ya ki jing tip hangi. Henrei ru ka ai ya ka jing psa bangin roy ha ka jinge jangi. Tina kene ka dau ni pule ya kane ka Bible ha pedeng jong ka jing kenya Eucharist. Ha ka balang bat ka niam Katolik ni pule ya ka Bible ha pedeng jong ka jing kenya Eucharist. Lene ka wepat ki bang ong ka jing kenya Eucharist ka jing kawai utrai. Lene ka mas bakhui. Tuan wei umelung jong kari France u thok. U Jisu syam la ai yangi ya ki ketin ki jong u bala syubu haka tin bat labu kop. Rei ula ai yangi ki ketin ki ba im ban psa yangi. U Jisu ula ai hangi ya ki ketin ba im bandup psa yangi. Dikata kaba kane kaktin ke jong ublei kebuan na Jisu haka jutang watamai kale. Na kapanta jongi ki panget ka Bible kam dei kano kakot kamlong kum kiwe pat ki kot dari kalong kabaya per namar kadei ka kitab ane ka kotba kebala persat pensim da ublei ya kitu kinong tho ngingej ba de umensim bakoj ubala kren ha kitu not jung kitu kibala tho ya ka de kumta ngi ong ublei udei unong tho jong ka Bible ublei udei unong tho jong ka Bible lajar kata kitu kibala tho ya ka Bible kim shem lalong tang bakin shu tho bet lenit ki shu sngap om de kumta rei kila penon kam ya ka ktien bat ya ka culture jong ka por ka jong ki hakapa kila im ban sam ya kata ka ktien ka jong ublei lene ban ai ban penpoi Sekiwei ya kata kaktin ke jong ublei. Ya kaba ula penpau lengba kijing im bat kijing yok mat kijing kendu jong ki breu ki jong ublei. Kito napdeng jongi ki ba pule ya ka Bible haken dikisingi kidei ban batai bat ban penlong ya kitu ki jentho ki badon haka Bible bat banra ya kapor bala tho ya kitu ki ketin kitu ki senten bat ya ki jingjia bala don haka kapor haka bala tho ya kata ki jentho. Those of us who read the Bible today must interpret and actualize these texts in their own context. Henry udai berabor uju umensim ubakren hangi. Uju umensim utu bela persat ya kitu kinong tho ki bela tho ha to kapor. Baru udai uju umensim ubakren hangi ki ba pule ya kane kaju kajentho hakine kipor. Nangta sakawipat kidon buon ki breu kibam das ngau tenat
ban pule Bible. Mar ki shem jing haba ki pule ya ka Bible. Ba haba pule ya ka bala tho ki por ki pa mansua rei ya ki padang don ya ka ju ka jingmut hakini ki singi. Ka jing ka ba khamat sapang kani kawan nakadaw ba bun ki kerkut yalade haba pule ka Bible ya ka tuka ki dak ki line ki jingmut jong katu ke jintha ke ba mut haba ong kumta kamut ki supule tik ya ke ba tha hang tu ki khalam da perkat balai la tha ya kani ka por balong kumno la tha ya kani ke jingjia ba sa tha ya kani but ke ba ublei ulakwa ban ong ha ki briu jung u haba la persat ya tu kinang tha ban tha ya kani ladangi pule ya ka Bible ha kata kerukom ngin om batai bakla ya ka Bible Henry balai ki briu manta ki sngutu but kim sngutu haba ki pule ya ka Bible namar ki pule ya ka in the literal sense di lagi batairu in the literal sense kemudian kalau keba ban sngutu balai la thok kumne balai ukren kumne ke ka daw bara thok kumne kamut ayu kan ke jing tho nginam la ban sngutu henry la rangi pule ya ka Bible da uju umensim ubala persat ikitu ki bala tho ya ka to ke jin tho ha ka Bible ngin sa sngutu ya ka to ke jing tho but ngin salaru ban batai hakar kom ka ba bat ka badai namar ngi pule da uju umensim ubala tho le ne ula persat ban tho ya ka to ke jin tho badai na ka daw habangi pule ya ka Bible ni de ban don ke jing penya de hapedeng jung ka jutang ba thamai pat ka jutang ka barim pat kumno watang ha ka jutang ka barim le tang ka jutang ba thamai ru ka wei ka jin tho ka don ka jing de pat ka wei pat ka jing tho ha ka wei pat ka kitab le ne ka nong jung ka Bible tik kane ka de ka ba ni de ban le haba ni pule ya ka Bible oi lada ngidon ha ka kelas omar khamat ese ngilak ban le praktikal ya kane ban wat ya kane rimanta en subatai ya kane karkom ban pen ya dei ya ka jutang ba thamai ba ka jutang barim te ka Bible ese kamdei ka kitab kum kitu kiba ngila pule ya ki hadu manta kum kunuksa lese ki kat jinga tu khana love story lane ki khana adventure lane ki kot bangi pule high school ke Bible kamde kum kitu ki kot habangi pule ya ka Bible ngiwan ban lane ngiyo ban ya kendu bat ki breu shinrang bat kentei ki baladon ya ki jing ya kendu bat ki jing mat paper ha ki jing im ka jongki ki las ngautu ya ke ke balong ke pakong san ba berkata kalong bo blay uladon ha ki jing im ka jongki ki las ngau ba ki yo jing tingen leng ba jong men sim ublay dikitu ki ba tho ya ka Bible kim siam lalong berbor ki briu ki bala im ya kitu ka jing im ya ka ba ki la report lene ki la tho u Jacob u Moses u Elijah lene u Jisu ki dala de kim siam la tho e ro ki wei pat hadin jong ki la tho ya kita ki jing ya thu khana ya ki ba ningkong la
ya thu pateng lengba kaktien tang lengba jong kaktien klem jing tho te ki jing im jong kitu ki bala tho len ki dong tho ki la kadap ta ka jing don jong ublei haki kadai hapo ka jing persat jong umen sem bakoi ba kila sedang ban tho menta ni pule ya ka bible lese marway lene ha ka kenhun haba ngia pule lang ya ka bible lane ha ka liturgi jong ka si utrai kamdei kaju karukom bangi pule ya kikat khubor kicin tho ki badon ha ka bible kimlong barabor ki pasuk ban singuthu namar kane ka culture jongi kaya per na ka culture jong kitu kidang tho haka to kapor di namar kata ni don kam ya kinong yalam ban singuthu ya kini kijin tho but ya ka jing yalam bar jing ptin lenti jong umen sim bakhoi hoj ulong uba ngim yoi umen sim bakhoi henry kadai kajing don kajing don lane kajing don jinga dei ka link hapedeng jongi bat kitu kibala saki ya ki kam jong ublei ban penim kibala jia haka history makane kajing don ke bahari jong men sim khoi ulak ban penya dei ulak pendon ya kene ka link hapedeng jongi begitu kibala saki ya kajing don lane ki kamba jong blay ulale haka kam jing penim jong u kepala jia haka history habangi pule ya ka bible ngideiru ban batai ya ka bat ban penlong dan ngiong ngi pen kabu ya ketien ban pen menta ya kitu kijing thok ba thok tu kapor menta ban penlong menta to actualize this text today. Kalong keba yarap yangi hoit ban pule ya ka bible marway henry kadon ka jingma na ka panta jungi ba yo ngin sa batai bakla lene singu thu bakla habangi pule lene pule marway tadi nak kena kadau kalong kebaha berbor pengi pule ya ka bible ngi pule lang bat kiwei bat what ban don unong yarap ane unong batai ya kamtam ya kitu ki jin tho kiba long nakabantai jongi ban singuthu wadla habakum taru wala don kinong batai ru henry hakum kita umensim bakhoi utrekam lengba jongki undang yai peteng ban yai persat mensim ya kabalang kenang ba kaktin ka jong blai kan long berabor kabayai ai mensim kabayai yai persat mensim nakabantai jongi padai nakane kadau haba kumki kristan kamtam kumki kristan katolik haba pule bible la juong berabor ban pule to read the bible to study the bible with the mind of the church namarba hakabalang kidong batai kiba la persat mensim dei nakane kadau sa ong kumta nangta ngideiru ban kenmau ba dei ublei ubala sim ya ka sin jam ka baningkong ban kren haki breu la dei sinrang ne kentei udei ma ubala khot yau Abraham pada ulapan pau yalade hau Moses halolum Sinai but keba kam kongsan banyak kata kalong ba ulah kren lang ba kajing im jong ukun jong u lang ba kajing yap jong u bat lang ba kajing mi pat jong u ka Bible sisa kalong
kaktin ka jong ublay. Kamdei kebalada ai mensim bantok da uwepat. Hari ditang ublay. Lajar kata, ya kani kaktin ka jong ublay la ong berabor, la ne la pak berabor, la kren berabor hangi. Namar don kibriu, don katok ani kibriu, kibala ai pateng ya kane, na kawe ka pateng benriu, syakawe pat ka pateng benriu. Pat leng bai jongki, kadai kabalang, kabala ai pateng, ya kaktin ka jong ublay hangi. Palang bajong kita kibriu, kibal ai pateng, nak kawe pateng beri syakawe pateng benriu. But menta day lang bajong kabalang, baki da kita kibriu, la ai pateng, la yatu, ya kaktin ka jong ublay hangi. Syusyu, man la iway pa iway nangi. La bensyet da ka jingkit kali, jong ka jing sam, la ka jing ai pateng, ya kan ni kaktin ka jong ublay syaki way pat. Kata kadai kabenta ban jong unong ya tu lupa jong prophet. Namarba kitu kibala yo baptisma kilong ki prophet. Prophet u ai ya kaktin ka jong ublay ubala yo halade, ubala sngeu halade u ai syaki way pat. Dikene ke dibenta jong man la iway pa iway. Ibala yo ya ka baptisma. Nangta. Let's say don napdeng jongi kiba don bun kijing keli syapang ka Bible. Namar ngim ju sngau bun sin ngim ju sngau tu yak e kiba ngipule bat yak e kiba ngi sngau hakapor mas lane por don badon jingknya Eucharis bakut. Ngila ban sngau ba ban sngau tu no ubreu ne kabreu ude benlong uba pro jabing bat uba start. Lane unong batai ya kijing tok jong ke Bible. Ban sngau tu ya ka Bible. Di ban wat ya kejubab jong kini tu ngin sngau tu ya katto kat ne ki jingmut kum kawe kaktien testament lene jutang ke jingmut bon ong jutang lene testament kene kaktien keba let's say keba yalam ya bun ki breu ban kulmar namarba ban ong kene ka testament ka jutang ba kene ka jutang kan long keba penjari lene pen pentrikam ditang hadin po ubreu ba te jutang ulayap padu ai pateng kadon kejing ai pateng naneng yang ro sakwe pat kaktien the will kalong kum kita ka will ngathok ya kene ka will lene ngathok ya kene ba andang ayap sibu kane kajaka kandei jong ka khun khadu jong kadu ni jong uba deng ni kumta teng teng ki paru ki judan kum kane ka jutang lane ka will ti lese ngis ngotu kumta ya kane aktien jutang but kane aktien jutang kamut ru ka contract lane haparing ki ong ka alliance ka Bible ka wanra ya kane ke jemut jong kata kaktien alliance kata keba ublay ula bu bat kibriu bat kita kibriu kiba ublay ula lek kumta ide ki Israel kumta hakata kerkom sngutu bat jing perkan ka Bible kamdei tang ka dulir balathok hanrei kadai ka dulir jong ka jing im mut ka Bible kata ka jutang ka im nangta sepang ka jutang pathamai pat
ha ki gospel ka jutang ke berim pat ka jutang ke patmai la nujor ketuka bau ong Jisu sepang kalwa seni ke berim pat kalwa bat ka wain ke patmai kalwa seni ke berim bat ka wain ke patmai iki pangila ban sem ha ka gospel kat kum Matius long ke bakandai kat nyo jadi kene ka dur ban penuan dur Jisu umut ban ong ba ka kubor ka jong ka dei shisha ka ba wanra ka dei ka ba ma hi wanra te ka jing shisha ka Bible ka kren haki artli ki jing te bat ki jing dei ka banikong ya ka ba la shon mohor da Moses da Moses hapa ublay pat ki breu jong kemut ki Israel halor ulum Sinai nasta sakawai pat kajing yadei lene ka jutang kadai ya kaba la yatu da Jeremiah Ezekiel pat ki wei pat ki prophet ya kiba ya kata lasil da Jisu hakajing sya yap ke jong hakajing mi pat jong kane kadai keba long nakabanta baro kibriu kibaladon hakapertei syusyu buon kita ki hukum ki adong jong kane kajing yate jutang kebanikong kidang long kibabit kibabiang ban pentri kam wat hakine kijuk pat kipor kum kenuksa kawe kejutang kepadang ne adu menta kabo jisuru udang ong pakadang ne adu mentaru kedai kisipau hukum di nganom kran slam marel sepin sasung putai in sapteng biang saha ka kelas ke babut bat ke kelas ke babut kedai sepang kene Laradon kane paring ongkum ne. If there is a New Testament, is it not because the Old Testament is outdated and deficient? Kamut lada kadon ka jutang batamai hato kamut maka jutang barim kam tri kamsyu lani kamler kamsyu tiban yo sngau ya kata in sapet saka kelas ke babut in sekendu biang di kulisibun kajing ngap jong pi ya kane kajing wanra jonga ya kajing hikai catechism of the Catholic Church dengan ai hang ni catechism series te ngasim yakin kajing hikai naka catechism of the Catholic Church ya kepala pun wandur hakadur jongka adult catechism balapan mi daka conference of Catholic Bishops of India but I Shapi lang ba jong kane ka kwat jing hikai jong ka balang Catholic hari India dito utrayu nirap ya pi ban sutu kamtam haba ngidang pule Bible di tungin ya ka Bible nomor haka ngisem bading ya sngau bading ya jing persan na ublehi utrayu nirap ingi hakane kajing yalek ke jongi hakane kajing persang ke jongi kublai sibun ada Pak Marcel Mertong naka Amen Faithful and True YouTube channel kitu bampat subscribe begitu bampat jusam sekiway jul arrange ban sam ya kane ka kajing ai lengba jong kane ka channel kanang babun kibriu kin yo ya kajing mentoy pat kajing tip ki don ki briu ki ba laong ki don ki perlok baju sngap ki ong ba ki yo jing hikai long ba jong kane ka channel di ngas ngokumen ba pi yo ya ka jing hikai ba jing batai let's say pim ba yo sngo kum kane ki jing hikai kum kane ka urkom yo let's say pim yo ya kalat ban lech sha hikai
Andrei kini jing hikai ki balaju hikai borobor se pim ju yok poi saki jaka ai jing hikai ti to sim yakane bat ka jing tumu jongaru kede kane hi ba let's say don bun ki pat yok jing hikai mar kim yok ya kalat ti kane kede kwe kalat leng ba jong kane ka mobile bodon menta rengkat pat ke internet laban poi sabun ki breu ti tonang ya sam ti kuble sibun tapi lai sa skor yang kian saya kenduk pat haka sahaka tayo banwan kejuk kesngi te ngin sa ya kenduk biang haka sengi balang man kesngi balang kede kesngi kategezem te pilak ban bu ya kesngi le piwa pipej ya kane ka video kepada jo kane ka kategezem series keblai sibun ker ublain ker kuya pi